kumni pas sisien niran tang ban ayu yu play bola plelat kumni hakan clip mat mangin beteng ikan online worship service jok belang presbyterian pokse kumni kapastang ngashim ni kabuban ay kublay pan sob hai pi barok lang haga kerteng kapa dan bertam kejaran kunim jengi Yesus Kristus hipi ki parlok ki parabeng biit jong kabalang ka jongi par hipi ki wai paruhi ki parabeng ni ki wai pat ki balang ki peju pet in ka channel ka jongi hakani ka klep mat dublin kurku hipi baringi barok lang lingba kani ka jing syakri hakani ka klep mat Teshalnya seprang, tungnya pasca sublay, haga jing duai. Kokpa jungi ubahab neng, ni donang kumne kutrabe iet, ban ai ngwe me bame laplelat ingi kumne, kum ki khun ki jang me kotrai, mingin yaman simmenta shipor, mingin syakri me lingba, kani YouTube channel kotrai, ban ngi duai, kumame majela mingi mijukur ku ingi. Nakawi kata yo shkawi pat to kurku ni kapol berangsa ko trabe it kurku khamta minong simbenta barok khait pat kumjuru kinong pet kinong sngat ini ka channel ka jongi kiban mani ka bor baka jing shaman sim ka jong mehi namangi pan kerteng jan punim jing Yesus Kristus amen tong ni beteng pat ka jing yerwai lang nakot jing rwai ka jongi jing rwai ka sau spa sau pusan sau spa sau pusan ko ong lam yanga atrai Jehovah pilgrim lingba kaperthai nga ngatlat mame to aibor betin yanga dakti isne katba nga em the athe la jing ai ai rin ki jigrai par ngaskar pari i ba prangs ngi lingdo maulong insa yalampat haga jing pulis tang bat duai lam yanga tra Jehovah pilgrim lengma kaperthai ngangat Lord ma nito ay por ten yangada ti isnay kat bangain te atela jing ay kat bangain te atela jing ai ngan di ka ka jing lay ngan nom sliang shu ai ngan bam na mana gospel bat nuk buka jing ru kat bangaim nganom sliang shu kat bangaim nganom sliang shu anda boy ha rut wa Jordan jing siap tingwan ai kan wan ling ba jing an pelong itrim Jisuan na mi bantan haleluya haleluya junom long ha rikana
lom ha rikana Syabangin pendam syubleh ki jing duai tungin ya syashkor ya ki ktien ki baim ki jong u ki bangi la ban shem naka bangi ki bangi la ban shem naka sam ka balai pulai ka dekhot ka bishipau do khat ar Jeremiah kendai ka dekhot ka ba ar pulai bat ka ba ar pusau bat Yohanes kelenong ka bakhat sao ka do khat ba nriu utrai upendu ya ki jing perkhat ki jat ben riu upen le no ai ya ki jing mut jong ki kenja ben riu ka jing perkhat utrai ka ne skem junam ki jing mut ka do no jong u pateng la pateng baro suk kata ka jat ben riu ka ba utrai ulong ublei jongka bat kita ki breu ki ba ulajiet ban long ka jing yo kenti jong u kumni uong utrai wat ai ba uru start un sarong halaka jing start limni ubakhrau bor un sarong halaka bor uruspa tu un sarong hakispa jong u nrei uta ubas ngau sarong tu un ngau sarong hakani ba usempang bat ba uito yanga ba ngalong utrai ubala yak jingle ie yak jing bishar bat yak hok ha ka kendau naba hakini ki ki ngas ngau bahaken ong utrai ujisu urayatu hau nga ubalong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jing imde omdan ubawan ha ukpa nrei tang danga tu blein kerkhui ni kitien tungin pendam ha ki jing doi au blei kupa jing yu bahab neng sashi sen pat akan digeno pai sngi ngiwan ban ngu ban dem ban yaro pendon buram yi ka kerteng ka beim ka bakhut ke jongmi nama melong ublei ubaim ublei ubakhrau ublei bodon bor bat ublei besisha baro bat kumjo ka beneng ka dei ka khet ka jongmi ka khendau ka dei ka jingyo ka jat ka jongmi ke ki barit na do ki bakhrau tam ki long ki jongmi ke bangi kum ki beriu ngimla ban kam nong kenti kumjo ru melong ru ublei ubakhrau ka jing e uba dap de ka jing isen e bat ubadap da ki jing ai bat ngilong ku mangilong ru dei da ki jing kerku blei sudah namar melong ubat tot ban bitar ubak loy ban map yi ki pop ki ringkang ki jongi lengba kasnam khun jongmi ujisu kris ubala sait dot pariki ngiwan ru hakani ka por hakani ka yeng ka bakentang ka jongmi ni pen pau yi ki jing sngungu wat ladang imyo ban ya semlang ban ya donlang nrei da ka jing e ke jong me mela ai ke jing start yu kun ben riu bang ya ban le da ka ni ka online service try be sha skori kini ki jing roi ki jongi ha kini ka por tu isen e bai wei da khat ba sha skori kini ka ktien ke jong me ki bas dan ringkat bat ngi ha kini ka jing ya manilang bakin phai shime bakin sngo baki dan hapo ki jing pendia hapo kitab niang ki jongmi bat kumjuru to da penlong yengi baro ki ban IT hami ki ba sngungu yemi hakaba ki ki bang lale haka jing im jungi mela kerku mela kerdo ingi mela ai ngi ki jing dan kam ki bal hakasngi mela penbet penbiang bat kumju mela penbet ya ki lenti ya ki jing im ki jongi bat dei da ki jing kerku ki jongmi dei da ki jing ki jongmi basuda bat kumju mela penla ru yengi ba ngila ban yo ki ba kat kum ke jing den kam ke jing im jungi ke bahala kasngi kumju ru mela penla ru yengi bangin yo ya ka por ba kum kani bangin yo ban ya skor ban ya selok lang bat mi ngidan ngisuthu bangidan hak ringkat bat mi bat ngin om septieng bat ngin om ri try
kerpat ru hakni kapor tu penlong pat ingi kiba IT hame kiba syania hame kiba phai shame kiba yat kat kum kejing kwa jongmi kiba ngur kejing mut jing perkhat bat kiba khot ke dok nuat bat kamen sim kum jo ru ngi doi kerpat ru ablei ye kitu ki para men sim kibam la banya don ringkat kiba don hakikam baper henrei me himen senrani ki bat don ru naki kibla kedat no nami kibla yat rendat no nami henrei yarap ikiru ablei bakinwan phai biang sheme ba ka perthai sang ka perthai kanumla ban kring ya ke jingmut jing perkhat jongki nang kerkhuru ablei ya ke ei ke ba ngi kum ki khon ki jongmi ngi penyat khamtam ka balang ke jongi hangni tu de kerkhu ya ki pastor ki temen basan ki dekot komiti balang bat iwei pe iwei dekot kindon kata ke jing so iet kindon kata ke jing sojan bat kindon kata ke jing slur ban mani ban yaro pendon burom yeme haman la khilemat ke jing im ke jongki ba kin long kita ki nongra khubor babha hakinu kinu ki jaka ka bakidon kumju ru ngi da doai kerpat ye ki lengkha trei ka ba mission ki lengkha mission ki ba pher ki ba ka balang kala seng ngange menda don leng krikat ikitu ki missionary ki badan ha kita ki lengkha trei baro menda ai kita ka bor jong ke jing slur bat ke jing klan ke jinget ke jongki bakila banya ringkat bat mi bat kila banlong kita ki nongra kubor babhai mi sekitu ki briu ki badan ha ke jing umdum bat ki badan ha ke jing terkhong jong ke dok nuat ke jongki henrei kin yo ya kita ki jong ke jing im ke ba lingba jong ki ni missionary kila banyo sibun ba ki jing kerku kumju wat la dangi im ha ke ni ka perthai ke ba menta ke ba dap da ke jing air bat jong su tieng ke ba lawan ling shop da ke ni ka khlam henrei trai kum ki banget ni pendam hame ni IT hame badaka sangti blei badon bor jungmi men yada hingi mendari menda sumar hingi kumba melale neki por sikipor bat nginget skambru kum ki banget ba dei tangki sangti blei badon bor jungmi ki bala ban weng yauni knyang jingpang nadu menta bat kum juru tu dayarap ru ablei ya usakri jongmi uban sayang ban plai ke ketien ke bim ke bekut jongmi ulapen kre nrei ke jing panjanai kalong nami trai ngoi ke jing duai ke jongi ke negapor na bai kini ngi pan ha ka keteng bedon bor tam jong uji sukres bolong nong pen em bat nung suspa ke jing im jongi nado menta hado halakarta amen. To kane klab mat pat nginya lumno yaki jing aingo ngade ban ya tu hala uken ran jing tin jo bang ngam la ba marwe ha jing ku slai ba un ya rap yang shisha om la no da le si sinyan wai ba nga de ban ya tu hala uken ra jing tin ju bangam la ba marwe ha jing ku slai ba un ya rap yang shisha om la no da le
Giêsu trong ngàn tăng ma ula ban ya rap yang nga day ban ya tum hala uken ran ulok bam pa Shitom ngatang syukur pan un pelayangan un pen kod kloy baron jaro shitom ngadai ban ya tu drinking marwain oh ngade banyatu halang ken van tang maula ban ya rap yang oh ngade banyatu ngade banyatu Giêsu jonggan utang maulan ban ya rab yang Pementa keburom blay amen Pementapat ngin duai penkentang memang jeng ai cakakam kajong uble tong ini duai kok pajungi ubahab neng ni dan bat kumni klamat ko trabe it da kaman sing ka baso kaman eme ba me juya ikur khu ngi badam juya ino ngi ko trai hajalenti tong jing em ka jongi hapring jing e ki ba bon ko trai me kur khu me pandap ni bang jun kam ka jongi ki ba man ka sni ba man ka por bat shiban tapat ngi jing kur ka jong me ko trai ngi ban ai kumni chaka kam ka jong me kur khuni jing ai ko try mungkin lang pabet merki bamen toy ya mungkin pentlun ka kam ka jong kham tam mungkin penyari khima ka jong ma hakani ka slapar thai kur khuri kiti baro ki ble sno ban ai kam ka jong ma bat nang yai kur khuri ki jalenti jong ki nang ne shakmat namangi pan kertang janop ni umjingi Yesus Kristus amen to mentapat ngila push kini ka wipat ka benta berkata kalau menginya syashkor nak kubur nak ketien kajong uble bang so keman akan kopor by pastor jongihi i reverend Jesus umi ilong ibala keloi ban simpat biang ini ka benta hang klep mat man ani jing slok nak ketien kajong uble but ni kermen scam boblen kurku ini ka kubur hi bam in sai nam ta jongi hakani ka klep mat te shwabi pastor shime ka banta ka jongi nan khona shwai yaki khun samaj ka balang ka jongi ka prismaship tim ka balang ka jongi ngiram kinyalam patingi haki katok atne ki jingruai penrem mensim sai sien ngakhot langi baro kat ki belaban pet ban kami namba jong ni ka online service mengini ban pendon burom me ka kerteng jong trai aling ina ruai lang nam ta ka burom ka jong u da kaboy am da kabor en red men sim jonga am da kabor du men sim jonga om
ini ruai jam om dah kabut du men sim chong nga om utrai om dah kabut du men sim chong nga om utrai ya kilomba oh ya kilomba on pen kenria hoy on pen kenria utrai ya kilomba on pen kenria na shisha ya kilomba on pen kenria du men sim chong nga om utrai tu wan men sim tu men pen klan ki koจะทัดจงงาไอ้งันโยอีดากาจิงเอ็นกาตากะรีบาพากาตากะรีบาพากาตากะรีบาพาไอ้งันโยอีดากาจิงเอ็นกาตากะรีบาพางาสาหาขึ้นรอคุมน้องอับปาอัมจิชายกาสกีงากว่ากันมีกาสกีบาคราวกาจิงจบกาลบารีกาจิงจบกาลบารีกาจิงจบกาลบารีงากว่ากันมีกาสกีบาคราวกาจิงจบกาลบารีใส่เสียงกดคอนกับบาลายงาสาหาขึ้นรอคุมน้องอับบาอับจิชายกาสกีงากว่ากันมีกาสกีบาคราวกาจิงจบกาลบารีกาจิงจบกาลบารีกาจิงจบกาลบารีงากว่ากันมีกาสกีบาคราวกาจิงจบกาลบารีขัดขีบาลายาลัมมาเมกิลองกิคูนูเบลยาลัมยางาฮากิจิงเอดาปอร์กะจิงไอเอดาปอร์กะจิงไอเอดาปอร์กะจิงไอเอยาลัมยางาฮากิจิงเอดาปอร์กะจิงไอเอKod langil bajoni por tungin wan ban mani ka kerteng ka jong trai namar dei ka dang ka kerteng ka jong uhi ka belong ka dei hok ban yo ki jing ro ki jong e ka dei hok ban yo e ka burom ka jong e wala sing ya le ma ki jing e ki jing le ki jing im ka jong e han rei nget pidon ka daw ko ba kraw nong trai mala pelat chiliang ngi trai mala pelat ingin ka jing e ki jing le jong ka jing im ka jong e me pelat ingi na ka jing e me pelat ingi na ka jing pang no ni kunyang jing pang makum ni ingin nang la bandon man sakri ka kerteng ka jong me trai dei lamba jong me ko pa bai ban ngi ai ka burom ka jingu se me trai sim trai ka jing mani ka jong e sim trai ka jingu sila dihi Jisu melong ba nei hong ban yo jing ya ro chonga spa bat burom barok ba nga Kaniyaro kerteng jong mi Jisu melong umare hong Baniyo jing yaro jonga
Sepabat burom Barokan bahangan Kania ro kerteng Jong mi Thang yami Thang yami Ngan wai searching right Hoi trying and right thang yami Thang yami Thang yami Ngani aro klem dawai Aling ina pendon burom ya kekerteng jongu Ngano jisu melang mami mau lenai kordor Bat no kenya mingin ya nujor Omdan ko mami apertei baro Badai hok panyo ya kaya ro ke jongi Pertei barom badai hok banyo yaro tang yami ko try nan wai surging wai Ngani aro klem dawa Tang yami twan Ngan wai searching wai Tang yami Ngani aro klem dawa Mani o jing ya ro chonga Sepabat burom Baro kabahanga Kania ro kerteng chong mi Thang yami Thang yami Searching right Hoi trying and right thang yami Ngani aro klem dawai Tang yami ngari Kapurong bachingo try Ngai ngo try mengilong kumning bangilong dan bagajing iet ke jong me try but jisu melong badai hok saban yo ke burom ke jinggo jong iparo sim try ngi kumbangilong pendon kam nginam ta ke kerteng ke jong ma aba kerteng jisu ngipan amen ki perang bi baro ki baya snok kutilang hakani ka online worship service jong ka balang nak yang kisam jong pi ngai ku blei kerteng ka bathiang tam ko jung try buno bende bi jongi u Jesu Christ hasha bingen poisha ktin ka jong blei ngakwa banshu ong kat tu kat ni ha ka jin dei bat ka jing
ya ke Yemani nak banta benlong jeseng. Kum kabalang ngile ikut ban pli no ya ke Yemani nak banta benlong jeseng. Hadin bag sarkar kelapan mi ya ke benar ban pli no ya kijaka mani belai na 23 Oktober arhaja arabho. Tang bag jing pli ya ke Yemani kan omlong kum bajulong hakipor syua ban kani ka pandemik. Namar bangiha ban but renti bat perking ia kijing ptha badi kondon niki SOP balabu dak sarkar. Aku abanye thu ipi ki parabangai bingila pli ia ki Yemani ban long jeseng nadu kene kemet balang kenyu 3 Oktober ajaran phau haka bala pendep ia kijing pediang balang bat pediang rudukhot ngila penlong ru jeseng duai hnen kesengi hakapun rusiteng janmiet bad menne hakapur shwo jim step ngila pendep ia ke sakramen jong kejing baptis bad hani kesengi utrai banwan kata khat praturik Oktober ajaran phau ngin penlong ia kejeseng khawai utrai kat kum ki jing penbej kum ni harum namar bagi melak banwan jeseng lut haka jukopur namar bak soka ka sha tangkum ba shi benta nakalai benta jong ke jing he jong ke jakamne belai ke jongi ngilapan bej bandan lai teli ki jing eseng hagani ke sing utrai banwan ke jeseng khawai utrai kapur shpo beji hadu khri beji ki paramit banwan ki long ki wahab hapo ke jeseng dong pokse shate haga nadu kapur ka arbaji siteng sungi hadu nadu kapur shibaji hadu kapur arbaji no phai sngi ki paramai ki banwan ken long na jeseng dong pokse mingi nang ta ka bakhadu ka jeseng kan long nadu kapur saubaji hadu sanbaji ha baki paramai banwan ken long na ka jeseng dong pokse sepngi ilapan bet bai ka jeseng an penlong ki light ligi jaka kata hang ni yeng mani kebenta ke baselor bagi benta ke basepo badhaka auditorium jong youth center ki kendon niki steps bangi dei ban bud shwa ban rung syaka jaka ni beli kilong kini ondang ilarung plau jong yeng mani ngin pendep show ya registration ban ai ki kerteng bat ki phone number jongi ban bud da ka thermal screening ni ban thau jing shit adin kata ngin kiyo hakabaranda jongi mani ngin sanitize siki kti ki jongi natangin thep ru ki jing aingu haki senduk ki balabu habaranda namar nginum lum jengu shu hing hakapor bolong jeseng bandal de ban thep jengu ngin yu banyat ki juti ki jongi haka footbath natangin sarung sing mani kejing kerpat ya ki paramait kolong ban ko ngu ya kejing penyat jong ki volunteer khnang baki AKA baro kinyat bet kinyat renti sobaban poino hi mani siteng kenta shwa kapur khnang bengila ban pendep ya kita ki SOP bat sedang jeseng ha kapur balabu ngiha ban pelong jeseng sikenta thik namar haban sanitize ya ki mani bat ya auditorium ru marsen wai ke jeseng kabe ke jingkerpat ka ba don kambha kalong ba ki parabangit ki bawan jeseng kin snubha ban tho lupa hai slip ya kerteng bat phone number jongki ba hing basam jongki hakawi ka slip bat ai volunteer balabu banle ya ka registration khnang ba kanom penslam ban register bat bonum jurong ulan habang iap ban register kuwi pejing part kolong kani snobha ban om yang kai haplau onda lapendep ini ki SOP bat ban rung bet syaka jaka mande ble bon dalawai jeseng ru snobha banom pelut por ha plau yeng mani nang ta sobha bat om ya khuble khti bat nuru dei bandeng yaki mask jong pi yaki por baro
wat habarwai ki hem hapo yeng mani lai tang ke por be simenta na ke sakramen kum kabalang ngedi ban bu tunti yeki SOP balabat ha dak sokar jella jongi kumta ki bas ngodon jing sitom hakimet ki phat jongki kim dei ban wan shi mani ki rangba ki longkeme ki longkpa ki bala palat rup san senem kartaru ke sorkar kala advice bakin om wan syak jeseng kumju ki kena ki bahapo sipo senem karta kim la ban wan jeseng shi mani ke jing kerpat red nakaliang jeng balang nama kata kalau benginya troilang ha kani kebentah kum kebalang 8 bait ba ko online worship service kandang betenghi la kalong nak mentaka jeseng kena ba ke jeseng kum bangi jule online worship service kenang baki para bangai ki bamla ban wan ban mani ke yeng ke jong try kin yo ban long jeseng ha ki yeng ki sem jongki ki jeseng met balang bagi jeseng duai kin long no man katayo bat ya ki jeseng aksi utrai hadin jong katolik ngin sa penbenah hagani kesngi kum nungin le hagur kom kan long ngila batha ya ke jeseng samla bakala man penlong jeseng hakano ngasi po ya ka bakas ngubit ke jeseng thengi dang buteng in sarai kham hadin bat kum belong menta ya ke jeseng ying dong ngim parla ban penlong ni kinu ke jeseng ki badai ban long hak yeng jong ki parabai namar ba ka jing sha ban long jeseng hadu menta ka long tang haki jaka maneble niki place of worship tigi niki long katukan niki jing pensngau nakaliang jong ka komenti balang ka jing dei bat ka jing play ya ki mani ki parabai so bahaban bu jing duai kerpang hak yeng ki sem jong pi nakabenta kini jing bet baro jangka balang kamtam bo belai undon angkat u belai unyada yaka balang ke jongi yaki paramit jongi nau ni kunyang jingpang habangi wan banyak senglang ha ke yeng ke bakentang ke jong belai tu menta penginya phai no sha ke khubor nang ting jong belai kapang jongi khubor kelong kani kajing tenju kamsim langat hapi henrei tang kabau beriau ula bansha ya kabang ban song norim na ka sithi ke benengkong ke opsol pol sigi nong korin kal nong bsi pho ke dekhot bakhat lai ki ktien ki bong kum ne kajing tenju kamsim langat hapi henrei tang kabau beriau ula bansha henrei ublei ulong ubala bansha ne uban omsya bontenju ya pitam ya kata ke bapila henrei rengkat bat kata ke jing tenju un thauru bat ya kalat ban laj kenang bapila bansya ya ka ngako ban kuran nengkot iki sautu liki mat na kene gedkhot kebupol ulat ho kum si benta jong sithi syaka balang hakorin ke benta ka benengkong ki jing tenju ki bokhrau ki bangi di banyak lingba ha kini ki sngi omdon ka wei pat ka por ha ka jing kan mau jongi ka bangi la banyujor ba ka ni ka por ka bangi im ka bangi la bodong kalong ka por bat ki sngi jong ki jing tenju ki ba meding nadu ba kelas dang kani ka khlam keberthai baru ka wei ka tan bedeng jong ka jing ut ka jinanyar ka jing ka jing pisah ka jing shep tieng bat ka jing bam snguti kana ya ka menta bat ka lawe la ka long ha ka rukom im ha ka rukom tre ka rukom kta ha ka kot ka khia ka puli ka dang le bat kiwe bangi i ya ka jisur he jun ni kunyang jingpang na ka jing bun jong kitu ki bala du no iman siem ki bokor dor jong ki bat na kitu ki ba lade ban kit uni kunyang jingpang hakimet ki jong ki
bat kitu ki be shem ki be kendu hala ke jong ki yang isem ki sngau thu khamba hadu kanu kolong be jar hadu kanu kolong be sitom ya yang isem borok we haba kidi ban kid ini kunyang jengpang hakamet ke jong ki hakabalang ke jongi kita kilong yeng ki ban mat ya kabgum kata ki balap nan habdeng jong ka jing sngoleng ka jing sngau pisah kajing syaptieng ru magerpat ya kabalang bengin duai kerpang nak menta jongki bo belai un penkhia bo belai un kersan bor bo belai un donangkat berki un pelait no yaki bahaba kin selej ban pendep yaki tes kumba labatha daki kabor katnat ko jokhia kin syam bagal yopat ya kan joko khia kaba pura bat kaba janai nalor joni ke jingpang kidan skiwei pat ki jing tenju ke biasno kajing duk kajing kerdu kajing thangan haba ki briu kimyo banle ban menteri ban kata kumba ka di ban long kieng ki bedu busuk ki sitom ban biang nama kajing kiudor jongki mar ki mata kibede ke benta jong jing im kaba man la kasngi tikum tangim la panden bangi im hagi sngi jong kini tenju lagi buwan na bar jong jing bujongi bat ki jinju ke jing le ke jing bisa kibodon ha ka jing mut jumur khat kibodon ha ka donut jongi baktin jom le kran sibun sapang jong kini tenju bat lada phai shooting jom ble na do ke testament ke berim hadu ke testament bethamai ni i ba ki jing ki jele ki ding tenju ki long ka benta jong ka jing im ka ba ngimla ban lach ki jing ki lawan nak ki bor jong ka mariang kal ka jing shlei ki yong klaban wan namar jong ki jing pang ki sitom ne kiwei pat ki badak ki dau ki balaban penlong yang i ba ngin mat ya ki jing bat ki jing ele tuni habdeng jong kita baro ongan ti jong ble ba ka jing tenju kam shim langat hapi hanrei tangkat ka ba phila bansha kamenta ka baar ki jing tenju ki bangi mat kilong tangkat ki bangi la bansha namaru blei unom sya bon tenju yang hitam ya kata ke bangi la bansha kinjuk kin wan tamu blei uba pet jangi uba khmi halo jongi uba sumarngi unom sya baka jing tenju ya ka jing im jungi kan long tam ban ya ka ba ngila bansha ka jing kali kalong hadu katno ngila bansha ya kijing tenju hadu kanu ka limit hadu kanu uput bangila bansha ya kijing tenju lani ban ong ba ning menta tengam la sha shu kini kijing tenju kila ban khiathan kibangam la shu bansha upol habu tho sha kabalang koren hi haksti bar wong laten ju yangi tanrai om sim lapen sosat yangi labe ben yangi tangba om sim lapen kelon keram yangi namar bu belai usya bangin mat hakajing im tangkat kabah keneka met jongi kajing im jongi kala bansha ti haduk anu ngila bansha ya kijin ju ngi phai shaktin jong blai hakitab ko jong ju la tho ba ka ba shikhl mat uni ushakri jong blai ubri ubamane ubashakri bo blai wang ubri ubah ulamat ya kijing tenju ki ba meding ki ba syarkai haduk kata-kata ula dulut ya kijing don jing em jong baro hak ba shikhl mat uladu iki khun sen rang jong i khun gan thai jong
nang ta kita jauh ki basop ya kamet jengu nadu selakajat ong tunjuk boleh hadu kaling keruang jong kakhli ngamudur aktin jong boleh om don shu uwei pat uban mat ya kijing tunjuk ki beding kumba lamat ujub rekti jong boleh ong kumni onda kumta ujub ulayeng berulakat ya lakajan kup berulak hi lak khli berulahap dem khakhendo bat ulama ni berulaong lengkut ngalami nak kepo khme jonga bat lengkut ngan pai pat chata utrai ula ai utrai ula simno long balakar khu ya garteng jung utrai ka kita ujub kal nong banukong khot arpho we habdeng jong kita kijinju kiba hagasi klemat ulde bandu lut kai barok ki bakodor haga jing im ka jong ni suthu ulakat ya ka jan kup ulakhi ka khli nama ka jing sngo dukha ka mansiam nama ka jing sojenjar ka jing sngo si bagi ta ki ebra ki wan ha ka jing im jong tabakam kut ta kata ong tin jung blai ba uladem makando ulama ne ublai ong ublai ba ai ublai ba shim long belakar khu ya karteng ke jung trai kamlong ka basuk banyo ya ka jing shaman sim kabadon haujub tihanrei lada ujub ula bansha ula banya ro yo blai wat kat kita kijing tenju ki balaling shop ya ka jing im jong ngas ngau thu ba ublay untenju yangi tangkat kabangila bansa nenga song thu kamut uyu habu polu ong bu ublay unum sya bagi tenju ken long palat ya kabor kaba ngila bansa habdeng jong ki tenju jong ka jing im ktien jong blay ko ong kumni namar syaka ni ken lakhot ya phi na bau kuris ru ulasha na kabantah jongi da ka ba eno yakirukom yangi khna bangin yo obut hagita gijing jam jungu iwe betros ar huwe kumno ngila ban sha yakidin jo kiba meding kibuan na kajing im kenek tin jom lek ong pet show jisu khmi show jisu unong punlong bunong penjanai ya kajing nget jongi ong petros lakhot yangi syakani ban pet show kris uni ubala sya nak bantah jongi ya kajing jenjar ya kajing korit ke basyir kai tham halor jong di pna habu sya nak bantah ban suspa yang bajupi ong petros bau kris ula sya ban eno ya kurkom yangi ban long kanuksa nak bantah jongi kenabangi haba ngimat yang jisenju ngi berkat yo jisu ngi khimi yo jisu ngi pet kanu bula sya nam ta jongi ngiru nginjo ya kebor ban sya ngiru ngila ban but ya kijing jam kijong barai kebor kabakrautam kabala banyarap yang ibegin sya ya kijing tenju kalau ban pet ban khmit syau jisu uni ubalasya ban longkan nuksa bamangi ngila ban bot kementa kabalai ong upol nabau belai ulong ubala ban syanya uni ublai wanom syak ban tenju palat ya kabangi ngila ban syak kajing im kojongi wong ong pol uni ublai ulong ubala ban syaknya hakaweni kubur malkan ni tiyo ke baldep ngalapakan mau ya kesti sinorum kol nong bafra keblai kuwe ko ong lada ublai ulong nak bentah jongi uta uban yale yangi lada ublai
ulong nakabenta jongi ada ubelai udan hakaliang jongi ada ubelai ulakular ban khmi ban suma banom eno ya ka wei pawi ka sngi ka wei pawi klemat jonga jingem ya nungin septieng wei ubala banyale bangi ong shu pol hakani ka jo kesithi kolong bapra wei ban banyak khlat no yangi nakata kasi ka jong kris hato kalinot kalanot lani ka shipa lani ka jing besitomben lani ka jing tungan lani ka jing lengkuit lani ka jing ma lani ka lam hato kita kila banyak khlat yangi nak ka jing ka jong kris no ni ublei udan kaliang ka jongi ka jibab kolong bam dan kinu ki jinge ki jele ki jing tenju ki bala banyak khlat yangi banget yangi ki basane a ublei na ka jing tonong kat jong na ka jing ada ba jing sumar jong ila ublei ka sti no rumble no frag khot life huwe hadu ka ba life husan de nak takadaw bong kasam ka basis pa ka pra khot bo fra la ka banget hau try banyak ka ba syadi akibriyo ngi mai si teng teng namar kinjenju jong jingim kitan gi por ngap syania akibriyo hagini sini benar kan kenyang jingpang dengan ibriyo lada kimat jingpang lagi haban song hayeng kap syania akibriyo akibriyo Bagian biang ya kabam kedi kinjinan kam jongki. Nanti kita kipu play ulo ay kajing start. Ki doktor ki nurse ki bayar ki sumar ki frontline workers ki batraisi tom. Banyak rap om tang bantek lah kami jing sapriang. Banyak rap ban sumar iki balangat hakane ki ditunjuk ka bakrau. Wat lain ni ki lo kena rap jongi. Taban bu ya kajing syania haki kolong ke babaklah. Nambar ditang ublei. Ubala boro ubadon bor boro ubabat om dan kano kabamla tadau ong udebet kasam bes bakar pra la kabashane autrai banya kabashane hakibrio nantangi pulih esok kesti ke hebru kalau nak kon khat like ongkum ni patru ngan bu la kadisane hau play hakami manga bagi taki khun ibu boleh ulah ai hanga ngin bu kajing syania hau boleh nak bantai ladi nam takai yang kasam barokowe boleh ukhat yangi bangin bu ya kajing syania tang hau marwe ong syuka sang basau fra keban ru fra ru fra tu syania hau kipor baro kopi kipat ba batut he no elak do no dakhamat jong namarulong ka jakari jongi ongani sam ngin the no yekido no jongi khamat jomble kamut ban khot kerpat ban duai ban ya thu hoble habdeng jong kini kini tunju ngahi sngo ba habdeng jong kejele jong jingim haka khelemat kaba ngathe ya ka donut hauble ha khelemat kaba nge thu yoble ha ka jing duai ha khelemat kaba khot kerpat mas no ngamen hang tang tahi kawan ka bor ba phla ka banyat no ya ka jing khuslai ka banyat no ya ka jing syaptien ka ai bor ka ba ai bor lagi bangila ban jam saprang bangila ban syaru wadah pedeng jong kajing tenju tak ada orang ni kesam tu syania ha utrai ki por baro ku piki pajba he ya tu rahmat jong ulang kajakari usin debet udwai kum ni kesam lai praru arhuai wat di no yang atrai au blei jonga wat long jengai nanga tupen kloi banyarap yang atrai kajing pendem jonga kadi kajing khot yang apa di piru pengen tuai kum ta wat de no ku try melo boleh jonga wat long jengai nang aku try ngoka metan hajan jonga hasenda jonga banai jing tengen jenga banai jing kermen jenga tupen kuloi ku try banyak rap jenga wat pen slam ku try nama melong kajing pen im jonga bad bain khot kerpat kum ta ong ajar wai sos nei gal nong balai de khot sam penyo kum ni ngala khot kerpat ya kerteng jong me atrai nagat liu bajeliu tam melayo sngo ga ktin jonga melawan kham hajan ha kasngi kabangal khot kerpat
ya me loong wat shep tieng habangi the ya ka no jung hu try ha jing duai big jing pat jongi ha yong ku try tu pun kloi tu wan hajan tien jum le ko ong me lo yo sngo ka tien jonga me wan kam hajan ka si ma khot ka pat ya me ban me ong wat shep tieng nama kata ki para bangit ngi ma ki sngi jong ki jiten jo ki bangim la ban laj sakat no sngi ngi di ban mat ye ni jo ngim tip kala ban lom ngi haban im bon sngi bon banai bon snem bon ni khnyang chi bang ki be ki jing e ki jing le ki ba shimet ki ba ki yang sam ni kin wan ngim di ban so phla ya kata den re ngi di ban kan mau bu ble u ba khmi ngi unum sha bon tun jo palat ne ki ba ngila ban sha nama ble u ble ngi ulong u bala ban sha nya bar bangi khot kar pa thau u yo sngo ngi u ban khama jan u ong wat chep tieng wat khuslai wat so lang a wat so bisa wat sngo du jingkermen kebentar ba khadu ong tieng jong ble ong pol rengkat bat kajing tenju uble un thawru kalat ban laj rengkat bat kajing tenju ke bangi mat uble un thawru ya kalat ban laj haka bible kitan sibun kajing kular bobole un pelaj na kajing tenju na kajing shitom na kajing ma henry kam shimdan kanu kanu penta jumble ke boong bangin am hab banyak lengba jong kisngi ki ba ha ka jing im nama katangi hab ban syak sitom sipor padu belai ukular ban ya rengkat ban ngi ban senran yangi ban pha ikangel jong u ban ya da yangi nang tahu ong ru ktien jong u baleng ba jong tak sipor jong ki tenjo on perang ru ya ke jingej ke jongi bahkan pernah kum keksiar nang tahun tahu kalau nang pelaj ingin dari jinju kum baula pelaj im yo job kum baula pelaj im yo sim debit yo pol ya ka Esther bat ki babon ki syakri tin joblay ki balamat ya ka jing pen im ka jong u ulapan kia sibon ki bapang ulapan pet ki bamanla ulapan yat ki badoko ulapan im wat ki bala yapru ngi puli tin blai dan sibon ki ji to khana sipau ni ublai uplat ublai upanim latho bakan ajing karamen jangi bangin sung thu ublai jangi long blai uba don bor baro uba thaulat halagasngi ban pelat siliang jangi ban pen kot jangi ban sop span jangi ban pen tengen jangi hapedeng jong ki tunjuk ke pembeding jong ke jegem namar ong tin jong ble bo ble jongi long ble ubala ban syania nama kata genombu jisania taki beliau genombu jisania ahib khrau baturi ginembu di sini aki patnya pom aki kulai bat kelia pom ok tin jong blai han rengin bu ya ke sini jongi tang honi blai ubadan bor barok uban sepelat jangi nak ke tinju nak ke jele jong jing em haka bor bat kadum kamon ke jongu tu blen kurku ya ke ni di slok ki balengkot nak bentak keburom jongu amen tungnya tuai ubelai bukpa jongi ubah beneng la shisha ko trangi e magisngi ki ba e gisngi jong ki tenju ki ba meding ko try kat sabangi phai para ka balang ko try don sibun ki ba di ban yahat ling ba jong ki tenju ki ba meding ko try ye ling ya ingu ba bedeng jong kita boro mete mo ongkut rabi ej paman nom sya ban tenju ya ki jim jengi palat ya ka bangi ngila ban sya ko try metip yangi ko try de me bala thau yangi
bangilong tang kaduh berthaku strai ngilong ki basron ngilong ki batlat nama kata ku rabi ej mentenju ingi tang bat kat bangilak ban sya tangkat ban perang ya ka jinget jongi kan pernah mekesiar me ong ku strai bemensen ran menjak rengkat ku rabi ej langi ya lingba jong ko lingba jong dislay lingba jong ka ding mamelong belai ubala bansyania maka tangi ai phai shame ye khmedi khmat jongi shame ngai ruang ngai ro ngi mani je me ku trabi ye melong belai ubadon bor baro ngabuti kerpang nak mata kitu ma dik je jele ka palang ka jongi metip me iki kumaki ki long ku try ngado tu pen khia jing pang ji stom jongki to so spani ki do no di men seng ki mong ku trabi ye tu pendapat biang gitu benar deng jong kejing du kejing kerdu kejing jar jong kejing im ku try bae tu pen im ku try ye gitu betul deng jong kejing sosi namar jong kapop kejing man ku try tu pen im iki khot iki ku try bikin wan syakajat jong di pernah ben kelahumut menyo thamai ye kejing im ka jongki bangadwai kerpang ku try bahabakum ka balangi lapli ye kejing man ku try bae mendorongkat beji mengkhrum joka balang borok ku try mendorongkat bagi pramait ibu wan syakaya mani ku try menyada men perlat ku try lagi nunu kijing ma nunu kijing snew nunu nyang jing pang masyarakat sya skor kijing tuai ke jongi namar ngipan hakat teng jung try benar-benar be jongi Yesus Kristus amen tokum nepan ngidan men aingu uble nam tan khobor ka ba koror berkebadan bor ke bawah syakri jong ula ai nam ta jungi kani ka klep mat doble un pendai yani khobor nam musim ko jong apo jongi bakin dalang shi jing bam ke batai ke jing bam ke bakan jam sim berblin kor khu i pastor jongi ru ministry ke jongi bagi jing syakri blai ber family ke jongi ru hi berok ko nang ne bat syakmat dekumne ne klep mat ngilapoi Syak bawai no artat Secisin pat Kelam da jer kerteng Yang nang jebenta Baro lang Masih yang depan aku beli pi Baro Beli dan benta Mat kenika Jeng syakri beli Akan nika kelip mat Ye pi Bela syem Ye benta ke jang pi Kebaper Betul beli nang kurkur ye pi Baro lang Bat bapinang lapat Menangnya syakri beli Haki puar keban Sawan tinggal poi syaka puan aja nak puar nginya roy lang kena jeng roy ke khaddo jong kene ke jeseng ke jeng roy man rips pa lai pupra rips pa lai pupra ke baong hapo ke jukru ke jong meng yak wa atrai ban shong to panak do no jongi khon ke jong me angin long jingsuk jong me halaka sngiru to ai ren ke jeng roy pan skapa sa sisien ei pastor jongi ba in palat padingi dekat jengkurku penuai. Hapo kijeng kerku jong ni ngiyakwa atrai ban syong tu penap kado nu jongi kun ki jong ni ai ngin long jing suk jong ni jing suk jong ni jing suk jong ni hala kasngiru tu ai abo why not jong ni ke jislok ke bathiang ke je ek barabiang jung try jung Yesus Kristus ke je jong blai ke bana bam jukut lem ke jislok ke jong men sim khut
ki jingkar khul mon lai hawi belai ke lorong kat bangim ke balang rengkat bad ki bangai baro ki badan ni ka rui ke jongi bad keleng setlak perthai nado benda baca doa bam cukut amen.